Kubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin ke Jingdawa jong ke KSU ban kenteu kerdan no ye ke Mausen Ram CNRD block se ke civil subdivision ke khatway terik unailur ke senjuk ki kli nong senshar shnong Mausen Ram block sa shisien 4 kilami ibat lum ye ke jingelang jong baro ki nong senshar hima ki nong senshar raj ki nong senshar shnong bat ki reurang ba jong ke Mausen Ram block pan bodin biang ye ki kam ki basa teng ka bagi pat ba jong ka dong ka than ki la jupun sngo sha ka sarkar ha ka be dei bat ka roi ka par bat ki wei uchaman ka senjuk ki kli nong sanshar shnong Mausen Ram block uba hiambo rap sang ha ba kren ki lat pathai khubor ule tho baka daw ka bala penong ye ka senjuk ban lum ye ka jingelang kalong ban pen klan biang ye ki jing trekam ka senjuk bat ban bud din biang ye ki jing dawa ki ba ki pat ba ki la ut la nam cha ka sarkar de ki phod li ki snem kata kalong ban kenteu kerdan no ye ka Mausen Ram block sha ka civil subdivision uba hiambor ulaong ba kalong ka ege bas ngosi baka sarkar nagawe ka por sha ka weipan nagawe ka snem sha ka weipan kala syukular kai upat ba badado menta kita ki jingkular ki klampoi sha e ru bat ki pat ba menta ki la smotho ba ki la sha e ben hagri ka sarkar kumta ka senjuk kala dawan ka sarkar bagade ban ai bet ka civil subdivision ya ka Mausen Ram bala da kadang le mutlab bat kuman kan sapoi ka por ba kidor bar snong lingba ki kle nong senshar snong kinamishim bentashu haginu ginu ki kam ni ki program jong ka sarkar ka senjuk ki kle nong senshar snong Mausen Ram block hagani ka sngi kila yoro ban jet ki nong kit kam ki batmai ha kabala jet yo ba hiambor rapsang kumu chairman paru ba James Carboni kumu vice president Mentagasi kharwai tarik jongni bulan September tarjara usa nakaleng jongi ki kli noksen shashnong jongni ka blok mosram ka thang mosram borokoi ngile kutlang bat ngile kendulang baro mentagani singi hangni bo mosram kajimut lani kajing tmu jo kani ka senjuk kalong ba ngin buddin ya ki ki kam ki ba kadi kadong kathan ka jupun sngo sha ka sarkar na ka por ya ki jing don kam ka bai dei bat karoi ka pa ka jing bet ki jing yang jo ki dong song jong kani ka blok mong sala ko pro kendian da ka mansim ko sngo khia ni ko apane thu hang ni balai bangi don kam ban ya lum lam jak sa sin bumni kani ka dei na ka daw bangin haban buddin ya kita ki jing dawa ki jongi daki po tali ki snang nila jumpan sngau sha ka sarkar hakabai dei bakita ka jing don kam ka jongi ban kentiu kerdan no ya kini ka Mausen Ram CNRD block sha ka civil subdivision bat na ka por na quick snem ka sarkar ka la shu ai itai jing kermen yengi ba kan saleno tiki snem kilanang ya ni pat na kaliang joko mo subscribe ni snow thu menta bagi la syai ben hadu kata on ni ai kublai na ka benta ki nong mi khmat na do ki post nam ki pamchwa ibala jupen snow na ka por iya kan ni ka benta ka bakrau bat ka badon kam e jong ka blog mo sna ka jong ki nong mi khmat ki let tuan bat ki la jupen snow bat hadu menta ro ladang pen snow dagini ki nong mi khmat ki pamenta tenrei ngiui ba kamsum da don than kata ka jingsim khia nagalian jo ka sarkar te ngiru mantagasni darah ka ba ngia ilot eki kam ki jam ki jungi baro war preng ki jingbun kam ki kum ki nong lam snong tenrei ngilaya lumlang mantagasni bat bangin form ya ka ni ka sunjuk ka jungi ya ka bla ai ka teng ka sunjuk jogi kli nong chashnong jomlo ni ka mosram blok kabangile kenduk mentah kani kajing elang kajungi nilayo ya kajing pensio na kibabun kirang basnong kibawan ni kithan kibaper ya kita kijing bat ya kajing don kamno ban penurlang ya kani kajing dawan bat kani kajing kenduk lang kajungi hadin bangile keren sani jai ya kita kijing kalong mitba ngin haban mi madanno dangi ki klit no sisha ban pensio syaka sarkar bakal dei kapor ba dei ban urang no ya ketika jing anglul kecongi ka sarkar ka don ya ketika polisi ban penjan ya ketika administration
syakinong kendong bacau pai ba ya kata ki mi dawa bas ngubha warano ya kata ka komba phila clay ya kita ki kentien ban penjan berbo ya ki program jo ka sorka bat ngi ki pai ba nong kendong kat no kala bu jing e ni lama jing e ki ba bon telikis ya hagaba kani ka kam kala su sakut hajo si hajo tingi kerpat ngangi skam ba ka sorka ni don ka jing kermen ba mentak sini ka sorka kan sngap ia kata kasur jongi pai pa nak kani kadong kathan mau senang bat nak ngim kuak ban kadon ke jinge keren mene mo kila don kira mas non tiba ajing mot mene ban ong ba lada kasur ka kadang mutlo ban skap e kini ke jing dawa ke jongi kan poi kapo ba na kalian jongi kong ki dor mas non lemba ki klik nok si nginomi syum bentasyo bat kino ki program jong kasur karu tingam kemi genti ba katakan long namarkan bu jing e sibun ladang ila e penibor hadu kata bagi klik nok sosial di dor basnong nginum cooperate show nginum isi mentasu bat kinu ki program jo kasoka hangta kan jah kai ndai nak terdau ngi kerpa bahkan to kasoka kanum dai ban bu teng sesien kan hadu benda penbor bagi ram basnong kin sim de tik senjam ki ba e ngidon ke jinget ke makra bagi kasoka MDA ke dalam kemat mentah hoi keladon kata ke jingkular ban kentiu kardang ono ya kita ki blok syaki CND blok menangta kajingkular na kita di civil social berketiu district hakikat tu kadang kita dijaga ban penbha yang babon kita di area ni karena scam bakane ka sin ke bamenta ka sorka kan snaplam yang ni kejing dawa ka jungi hagjing shisha ngi don shibun ke kejing sadin hagane ka dong ka jungi omdai tangga ka civil solution ka surok ka jungi ru ka bala ben hadu kata-kata lai ben hadu kata-kata